Kublai phi ki ba i bat ki ba nong shun ngalawan rai phi ko ke video ke ba pentingan ya ke mensim ke jong phi hang ne phila banyo i ke video ke bala penpau ha ka social media jong ka US hang ne phila banyo i ya presiden jong ka Amerika u Donald Trump bun ki pastor bad ki nomik mat ki ba krau jong kari ki ai jing duai nagbanta u presiden ka Amerika u Donald Trump knang ba kene ka jing duai kan yada ya u bad ja kari ke jong u un yo nagane ka jing duai ya ka bor ke jong play kene ka jing duai ka long kum ka dawai nagbenta ban yada ya u presiden jong ka Amerika u Donald Trump ban ja ka ri ka jong u bun ki pastor ki don hangne saudong bat ki nomik man ki ba pau jong kari te haden ba phila pe ya kene ka video pikir perkhat kumno menta kumangyo i ba ka parthe kalam muslim shu ka jingkut ka jongka kala jan kate ka kapathe kala jan kutno kumbangyo i kathma pan saudong ka jingpthe jong ki suloi ki bom pan sodong ka parthe menta manubatip la shai lene lanu kanjia hakari ka jong yeru nikar pat na uble ba kane ka thma kanam ban shagari ka jongi to sngabha naya bisni paramangi ki parakhasi jongi to ya saput lem ya kershan lem paramangi na ju komen ki basneu page ka nuksa lapan iu blai menta ka parthe ka jinglong jingman menta